Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing yo lumpisa lembaga tanat trade jongga Khasi Hills Autonomous District Council kala kiu shibun hadien bala penbek temai ya by license na benta kinong khai ya kani la ya thodo ba poleng do executive member ubade pek ya tanat khai jongga KHADC ha kajing kran bat ka bati CTV ha ka arf saw tarik unai lor arjar khat khandai Laban kedau baka KHADC dang hau benai naitung arjar khat khandai kala penbek thamai ka first but second schedule jongga KHAD trading by non-tribals rule khat khandai spa san khandai halor ka dau baka by license ka barim kalong ka barit than but ka bamshimla ai jingi onong ya kane katanat ya ka United Khasi Jaintia Autonomous District trading by non-tribals rules arjar khat khandai la munjur lang daga yeng dorbar hadien repos-nem hadin bangila ka haus kala menjur ya ki rules ki batamai ki ba ngila frame hadin jong ka gap jong propose nem ngila ya chakmat bat kane ka process ban renew ya ki license jong ki to ki non tribal traders ki ba ka jingkhai ke jong ki bat ki kam ki jam ki ba ki trai ki conform lan ki hab kat kum ke provision jong act di kani ka kam kala sateng namar wa kumba pitip ke proses jong ka revision ke jongi ke bangi thau ni amend ni ki rules gidang pendep uni ubnai June badang menjur ru daka house adin jong kata di kumba kalong menta ka process of renewal kadang ya chakamat but kaba compare hakani ka kenti kolong ba ngi dapat banyak bin ya ki provisions jongka act trading by non-tribal regulation 1959 kumbala amen arajar ka kendai di kawai nakini ki bangi insist bah kadai bangi kat kum ka act ki traders ki dibendon ya ke police verification report ke bangi ong satisfactory police verification report kani haki snam ki baladap ka long sanjor ndai mentangi ong ba ke diben long mandatory ba kini ki traders ki dibendon ya ke police verification report ke ba ar pade ke long ba ki NOC ne ki dor bosno mim shimbenjur shu ya ki NOC balashu ai the way individual nani way orang basnong hendrai ngishimbet ya kaji menjur lang jong ka executive committee jong ka dor basnong kabalai kalong ba hakajing dei bat kinong shong wai ngi insist ru ya kanika bangi ong ka rent agreement lan ne kajing ya te hakajing dei bo kinong shong wai knang ba nginom bakla haka bangin issue license ya ki brio ki ba yo ka license tambah kim dan jaka bakin conduct ka trade ke jongki bat kini kla don tenggi sin ba ki poi sha lenti sha sengkin bat kanang pen kapnya ya ka yat kayan di aduk menta pikiran ya ka revenue generation ka kala kiu ba namar ba ngila ada ban revise ya ki fees ki jongi ke revision ke balong hadu shispa 4% di hendrai ki final figures ngandam 4 la ban ai la kumnu hadu uni ubnai baladap kala long kumba khatsan lang di hendrai namar ba ke proses jong ke renewal kadang yaj kemot kani kanang kiu but ngikmilenti ba ya kani ke proses jong ka renewal ngin nak ban pendap la kumnu ha pedeng jong nu penai risau banwan kumang ong mentan gadai pedeng shispa hadu shispa 4% dan beda hakiki jong ki major industries tekalaya hadu 4% ru kiba ngilak khang ki kidai kito kiba ngiyok ki hadin jong ka jinglek jong ki enforcement staff ki jongi bat kilap ba kim biang ki kot kisla
Ti kini ki kambun hi kidai Shalong nang ta ngila late route syaki benta jong ka Southwest Khasi Hills nang ta agar kes jong ka Ribhoi district ngila penklan chu ka department daga bang ngila play saya ka office ka jongi hangti ha Raj Marwet te nakini kiba ngila dat ban khang ko maka kes jong nomen song bat renja don naki non tribal traders ki bala late ru syaka yeng syari tin rai hadu menta ngingi skos kam ba ka high court kan UE ba ngim sim trai kano ka ba palat ya ka an bat ka don kam haru ban sno thu e kani kentup ki trash nong gi bagi nong song jong meglia bakin sno thu e kani ba ka jing don jong kani ka regulation kadai nak benta ke interest jong ki trash nong ki trai muluk ki jongi bat ba kamdan kanu ke ri lani ka jalla India lani ka ri perthairu kaban alat ba pin rung pin mi pin khai pin pateng kat ba pi man klem ka jing te la kam bat klem ki kendon te kani ka regulation jongi kawan halor kata kanong rem bat nak kata kani ka kam kanom la ban long ka job lada ki rairi bat ki dorbar snong ki dorbar raj ki dorbar hima kimitrai rengkat bat ni te ngirang persang ban pentikna ya kani ba har ki tu ki jaka ki ba kala jelai ka jing don jong kini ki traders ngin persang ba ngin rationalize ha kata korkom ba nginum ailat pathar ya ka jing buun ki jong ki but kamtam kini ki industries ki bakta ya ka saudong saukun ke environment ya ka mariang nang ta bat ki industries ki ba penslur ya ka influx ya kini ru ngila bu lupa ka apa jong kini ki rule ki batmai bangin khanglat ya ki bakum kita ki nganom kwa ban keren ben keren persya la ni ban biak phongrai ya ka kerteng jong no henrei nga kwa ban appeal sa borok ki para nongelam ba ki kam ki bangingile ki oi pagoi ka senjam ka bangingile menta kanam kta tang ya kanika pateng ka pamenta lani kanam dei tang namenta ki nru bana ki banwan kan kta ru ya ki generation ki ba hadin habut ngin haban berkat ba bat nak ta kadau ngin haban pentikna ba kadai benton ke balanced approach akawai kaliang ngim la man ong bangi khang lut ya ka trading kidon ki snong ki ba la pentip changa ba kidon ki jat jing trai ki jat trade ki ba mdon trai snong but ki haban shania ha ke jingwan jong ki bru ki banabar de akawai pat kaliang ngi habru man penslur pada ya ki bru ki jongi bakin mi chaprang ha ka kai ke pateng tiga ba sekutanat menta kalong ba na kini ki ba one shaka council ki fresh applicants nak benta ki trade ki joki ki labun ba ki dei ki society ki dei ki company ki ba detang ki kasi ki jongi but nak ta kadau kanehi ke peti ba ngila nang san ha ka kai ke pateng but ka dika kamram ke jongi bangin penslur ya ki bru ki jongi habang gidan ki bakum kini ki an ki ba long atiar ban pentran ban pen kubor ini